hadin ka jing trai shitom bat ka jing hele kai bha med bat man sim bat it yalade ha kamadan haba yele kai bat menta ka Shillong Lajong kala rung no syaka quarter final ha ka duran kop kumjuru ka North East United bat haba phai pat syaka wei kaliang la ban mi no udona roma naka klub PSG bat kadau kolong namar ka don ka jingbom yes ngotna hapadeng udona roma bat ka PSG kumta lakmi lenti bha baki klub na ka Premier League kidon ka jingphai khamat shaune urang apkul kadba ya Rodrigo pat ka Real Madrid kala ailat yu lada ukwa banmi na ka klub bat ka Man City ro kadon jingmut bha ban wanra ya Rodrigo daka jingkwa jong Pep Guardiola ubdei head coach jongka namar banakaliang jong ka Man City kala ailat yo Sawinho banmi no na ka klub kadba ya ka jingle ka UEFA Supercup final hapadeng ka PSG persya ya ka Tottenham an sai le kai no haka khatlai trik khat arshiteng em porsteng senya bat shen bha ki jingle kai kinsas dang no ya ka season te perlong lada don na pedeng jongpi ki bakwa ban pe ya ki jingle kai ki paman kasni phila ban follow ya ka WhatsApp group ngan sabu ya ka link apo ki comment section lane ha description khuble shibun